kabenta jong kaching kren hagan ka por kalong na ka kitab ka banin kong ki chronicle kalenong ka ba arpuwe ngan shim tang na ka khot ka banin kong bat ka bahin yo ka kitab ka banin kong ki chronicle kalenong ka ba arpuwe ka khot ka banin kong bat ka bahin yo bat kidon ki wei ki khot ru ki bangan pule hadin ki bangan ang pule kat banang ya ki cingkren ki ktien ki bang kumne te u soitan ula yang yele ki Israel bat ula pen ki yo debet ban khen ki Israel kat khot ka ban yo bat u blei ula sngosi ya ka ne ka kam namar kata ula syok tangon ya ki Israel te u soitan ula yang yele ki Israel bat ula pen ki yo debet ban khen ki Israel bat u blei ula sngosi ya ka ne ka kam namar kata ula syok tangon ya ki Israel kane ka benta ka bangun kran na kane ka por kadai syapang ka ching nyau ka jong debet yo pat ba lane ka benta jong ka benta pedeng jong ka ching kran na kane ka por kalong u debet u nyau yo pat ba hakisngi jong ka ching long siem ka jong debet ha Israel lei ula le ye ki ba krau bat ki ba pla ling ba shakri jong u debet ki dan bon ki ba drai ba lei ula le ling ba jong debet hakisngi ki jong u nadu ba pat long siem bat kham tam anda ula long siem ha Israel lei ula le ki kam ki ba krau ka ching chop ka jong debet na ko ka por ko pat ka buram ka jong blai ka pau Israel lingba jong David ushakri jong trai hanrei ka don ka por ya ka bangala pule ha ka pita ha ka por ka don ka por ha ka ching yat lenti ha ka ching em ka jong u kumus em kum nos na shari Israel bawat apdeng ka bola mat ya ka bor ka jong trai ka bola mat ya ka ching ya lam ka ba pla ka ba krau ka jong trai ba play u blay Jehovah ule lam ik Israel wala lam u ai ka ching chop ka ching im chu han rei ka dan ka sen ka ching im chu ka bola klet ban bu yo blay ha shwa chu ka ba cha ka ban bu yo trai bo blay ha shwa ban kali na u ban ai ban wat ya ka ching shai na u ka ai ka ba ki ban le an rei ya thu ka ten ka jong blai ka mala pule bo shaitan ula yang yele yek Israel ula pen khi yos em debet ban khan yek Israel ko mala pule hagd khat ka ban kong te u shaitan ula yang yele yek Israel bat ula pen khi yo debet ban khan yek Israel kane ka long ka por ka bo debet hak bon wat ya ka ching alam ka ching pen shai ka jong trai an rei ula bo ya ka lade hashwa ula bo ya ka bor ya ka ching start la chong kum us em ula chop ya ki ba bon ki nong shon ka ching ya lati ki ching im chu an rei ula klat ba la le ya ka ba bakla tu kata ka ching im bat kata ka long ba ula klat ban wat shwa ya ka ching alam ka jong trai bala bo na shwa ya ka ching alam la bo shwa ya la de hashwa bat ya ka la de hashwa ya ka bor la chong shwa ya ka ching snow klan ya ka strength ya ka power la chong ra kulat ya ka bor ka power ka jong play Jehovah u play jo ki Israel ai ka bachia ka long ula us em David ha ka por ula ong ho Joab wen ki rangba trong ka kan hon ka jong u wong u ke da khan ni ki Israel
Wong u keda khanyi ki Israel nadu Beersheba hadu dan bat walam ketien hanga bangan yo tip ye kaching khan jongki wong yo Joab we ni ki rangba trong ka kanhun sipai ki trong David ban lach khanyi ki Israel ban yo ching khan nadu Beersheba hadu dan bangan yo tip ye kaching khan jongki Joab hakaman kong ula persiang bani keren bat David. Wong tu train penlong yelau pai lang sis pa sya su ya kata ya kabalalong ya kabakilong. Henry ko kenrat usiem hato kim long barok syakri kenrat chonga. Wong su balai kenrat chonga upan kom yagane. Balai unlong kadau kicing bet papa ki Israel. Jawab ula persiang mania keren ban ainia hakmat jus em David. Ba snow day ban lek kumta yo kapen bitar yo try ben snosi. Andrei ya thuk la ngi pule kan kal nong. Ikini ki benta ki khot kan kal nong war huai. Ini yang tu ki benta. Balla kumta ru kala khamla ka tien ke jus em mania jawab. Ba jawab namar kata ula lek ula pen ko ngu yo em David. Ba la lek ban yo. Ban sim ching khan ya ki pai ba Israel kan no hajar kan no pho hajar kitan bat kumta ulawan lam ya kata khubor syo David bat ka ching khan ko ulawan lam kala ong ka yathu kan ka tin jong blai long ba bat ki Israel barok kila long shi hajar bat shispa hajar ki barak white lam bat ki Juda kila long saus pa nyau pho hajar ki barak white lam bat kum total ter letu David ulas ngohon belawan ra ika khubor bo pat ba ula bon ula krau kita ki rangba kita ki rangba ya pom ki barak white lam da ki hajar da ki pho hajar Henry ngala pule kat khot ka ban nyo mane bagat khot ka ban nyo ka tien ka jong blai ka ong bat u blai ulas ngo si ya ka ne ka kam namar kata ula syak tangon ji Israel David los ngokeman balawan ra ika khubor syapang ka ching bon pat ba ya pom ban pen isya ka perthai mila khlan mila long khlan bha de ko tang long strong power haru kulat bau blai ulong ka ching khlan jong Israel ki kulat ba ka ching chop jong Israel ka ching chop ki Israel ka dai namar ba utrai ulong ka ching chop jong ki ulong ka lama ya ki ulong ka ching chop ya ki ulong ka bor Andrei hakan ka por ubo ya lade ya ka jing klan jo ka jat ben riu ya ka jing klan jo ka bor ka jong u haswa wa ubo yo bulai syate khot ka ban yo ka bangla pule ka ya thu angi ba bulai ulas ngausi ya kan ka kam ulas ngausi ya kan ka kam pat ka ik bachia ka long namar kata ulas sya tangon ya ki Israel Lai lo syok tangon ni Israel kata kepo. Oh kit khot ki babot nang tu udah bet ula ong hau blai ngala le pop si bon haka bangala le ya kan ka kam. Hanrai mentanga kerpat ya me to pendam na ya kicing le bom hok syakri jam me. U ong syu aga do benta aga do khot wong gum ne namar ngala le be si bon Do bet so thu bola le ek babakla. Threat ukan mau bapleng ula le bakla ula bu ya galade ula bu ka bor la chong haswadu hak chaka bon wa yo try ban kali no try hak chaka ban le ban dam hak mat chu ban kali ka ai ku don kam man le ka ai ka bang don kam man le ku muslim bo blai la chiet yu ban long no social Israel u bu ban ya ka bor la chong u bu ya ka jing start ka jing sham phang la chong bat u bu ya kata kecing klan ya kecing bon pat kecing pat ba Israel ki ranking atiar ki barak white lam ki rangba ki barak white lam ki barak ki tiar ya le ban chop ya ki thma ha kecing im jong ki ubo ya ka bor ka bakan chabriu hakmat ba ka bor ka jong play shati play so si edu kata
ula syok ek Israel David hoy ula suk thu menta bola le pop shibun uang ru udah penan kam ni king tin naman ngala le be shibun ai ke baciang ne utrai habolos ngusi yo David ula suk si ek ai ke Israel kilale trai la kren how way ni kinong yo i ubakal tam ukat udah nong yo i jong David ubawan lam khubor ka ik bo trai udah nan kren na David na ta Israel trai la kren how ukat ubalong nong yo i jong David udah ong kelet kren how David ta ong komne wong utrai ngabo akmat chame lai tali ki ai to chet hame ka way na ki bangan le ya kata hame kwat wan ra ya ka khubor no trai bo trai lo ong how David ngabo akmat chome lai tali ki ai to chet hame ka way na ki bangan le ya kata hame kwat ulawan how David kom tau kwat lawan how David ula ong hu kom ne wong utrai to shim ka ba memon chet ka way na ki ne memla ban chet baro lai bat ba memla ro ban e ka way ma hap chet na ki ne kata ga long hagat khot ka khat ar le thu ye ki ne ki lai tali ki ching pen shitom ki shir khai bo trai le hai Israel na ba ka pop ka jong David bat kata ga long ka baning kong lai snam kan nam sniu lai snam kan nam sniu ka ba ar lai banai ban pen chap yame kmat ki nong shun jong lai banai ban pen chap yame kmat ki nong shun jong haba ka white lam jong ki nong shun jong kan lap yame ka ba lai ka white lam utrai ka ching yap khlam lai sngi ka ri kan bat u angal utrai ban pen chap iki phang jong ki Israel ba ukat ulawan ra au David ban chet ka way na ka e ka bo trai usale hai Israel u ong lane lai snam ganam sniu lane lai banai ban pen chap yame khmat ki nong shun chome haba ka white lam jong ki nong shun chome kala lap yame bat ka balai ong lane ka white lam utrai ka ching yap khlam lai sngi ha ka ri kan bat bo angel trai ban pen chap ki phang Israel ba kwat ong David ngo ba chu bab ye kan ne bangan la yathu akmat jong trai wat pen slam yathu ka khubor ka bakerki ka bangan ha ban ra no shok trai ban pen chia no bon sedang no ye ka ai ban chia na ba ki pop ki jong me na ba ka pop ka jong ka ching le ka jong David bat ki chat ban Israel ka de khot ka ba khat lai jo ka ne ka lan nong ka ba ar hu wei ka ong kum ne David awalo yo snow ya kata kacing keren umla shu wan ong ai David umla keren shu ya thu ka khot ka bakhat lai teu David ula ong hau kat ngapisa bara ka bakhat do ong to ngan hap te ka tiu trai namar kicing isnai jo u kilong ki bakrau te wat ai bangan hap ka tiu David usngo thu bana pedang kini lai tali ke cing penstom ke bisir khai bu trai ayu ban chiet ka wei na ki lai snam ka nam sneu kam nong ka basuk ban chia lai snam lenter hakari Israel bar awai kala long ka kam ka bichan char bar bisir khai ka ta lane lai banai ban penchot yu u hakmat ki nong shun ju haba ki nong shun ju ila lap yu kin penchot lai banai kin shot kin le ban kin tiep yu u kin shot lai banai khmat nong shun ka long ka ikai ka bom la kan sha ka balai ka de ka white lam ka jong trai ka ching yap khlam lai sngi ka ri ka habo angel jong trai pen chat ki phang ju Israel bar David wong ka dang kham ha bangan sha hau trai ngan sha ngan hap ha ka ti ki jong trai namar ba ki jing isnai ju u ki long ki khrau te wat ai bangan hap ha ka ti u bre u che ye ka ban ta ka balai lai sngi ka ching yap khlam ka khti ki jong trai ka wai lam ka jong trai ka ching yap khlam lai sngi ka ri ke habo angel unwan man penchat komta
quạt lo lại thu quạt lo mi na lo lại mani keren bat utrai bo lai lo lại ra ka khubor ka bon tebet ulo komta utrai lo pha ta ka chi yap khlam ha Israel te ki la yap nyau pho hajar ngot ki breu haba utrai ulo pha ya ka chi yap khlam ha Israel ki la yap nyau pho hajar ngot ki breu kalong ka ba itrem kalong ka ba so shir khai ban ha pa ki ti jotra ban ha ha ki ti ki chong para breu kadang long ka ba kham smo chem an rei ban ha pa ka ti ki chong trai kalong ka ba shir khai kalong ka ba itrem ka ba iteng ban ha pa ki ti ki chong bodan bo bat utrai ula sha ula pha da ka jing yap khlam mi Israel ki ki la yap nyau pho hajar ngot ki breu ublei ula pha yo angel se Jerusalem an penchat ya ka bat haba un sa penchat no ya ka Jerusalem utrai ula khmi bat ula kala ka bamot se phang ka ne jing pen sneu utrai habolo I bala penchat ya bar ka wei ka bentaj ki Israel habala poi ka bentaj jong ka Jerusalem habo angel lara ya la ka wat lam ban penchat ya ka trai lokmi bat bakala ka bamot se phang ka ne jing pen sneu trai lokala ka bamot kamot ba ukala bamot bole pop ulei sim le pop bat sim umla ro ban le pop umle ro ka pop ka ching ong ba ukala bamot ang ne ka long ba trai ba ulei upen kala no ya ka ching mot chung una ka ching thmun pen chat chendu ya ka Jerusalem namaru la isin ai ya la ka jong kibreu trai lokala ka bamot se phang ka ne jing pen sneu bat ula ong hau angel bo penchat kanno katu to pensange ya la khti kanno katu to pensange ya la khti bat angel trai la yang hachan ka kentem ka jong tau ornan nong je bos angel trai la yang ta teu dobet ablok miet lagi kmat ula yu yo to angel trai bo yang hap tang ka khandau bat ka benang ubabat ya ka wait lam bala sai la khti bala kener halor ka Jerusalem anda kum tahu David bagi teman basan kibla kop lagi cang berni kila hab dam lagi kemat kilok bagi para bangai be habang keren ya kan ka benta jong na kan ka ktien ka jong play ngadap de jing sngo khia yela de ngadap ka jing sngo khia du kata bang keren ya kan ka ko namar ba bon sen na ka jing ya lanti ka jing em ka jong hi ngi klat ban bo yo play ngi klat ban bo yang tau bolong ka bor bat ka ching chop changi uta bola kerkhu yangi uta bola yalam yangi uta bola ai ka ching chop yangi hagi ba bon ki benta cho ka ching ya lenti ki ching em changi panman ki don ki por hagi ngi la kelat na panban ya uta u bolong ka bor ba ka ching arab ka ba chan ya changi kalong ka ai ka besnusi bangin kelat yo blai lo ba e kalong ka ai ka ba snosi thang ro ka ta bangin kelat na ya lo jong trai bo blai changi bola thau yangi bola karkhu yangi bola penem ai yangi bola ma pi pop changi bo pen phang pan snget ya ka jing em ka changi de ka jing karkhu ba ka jing bha chu jing la bha chu bo ma bo shna ya ka jing pang ka changi bo pen khya yangi bat bo karkhu kar hai yangi bo penem ai yangi bo ma ai hari kalong ka ai ka ba thang ba susi ba bangin kelat no ya bo kum tau blai an rai bon sen ka jing em ka changi kum ki breu ni kelat yo blai ni kelat ban bo shwa yo blai ha shwa chung ni ke bar men step ni o man ya bet ni la dua ya khmat chong blai hari mes ni la kelat ban ni la le kelat ni la bo ya la de she khmat ni la kelat yo try bo blai ni kelat bag ai ka bangi le kadai pen ban ka ba susi yo blai manga ban mangi kum ki khon ke jong blai kum ki khon ke jong blai bo em wo shisha kim ngila mat ye jing ai jing ngi mat ye jing pen em ke jong kim ngila trei ru na ka ta ka kam ke jong trai hari ka don ka por ka ba ka jing em ke jong ni kelat yo blai ni kelat ki kular jong kelat ban wat shwa yo trai kelat ban wat yo ke jing duai ban wat yo ya ka khmat ke jong trai ki por par pham tam
haga ching yatai ke ching im jongi ka baman lakaski ngis ngobiang habo blai lo kerku ye ke ching im jongi ngis ngobiang ngis ngo start ila so champang ila ngo bola biang ba harmi kelat bagata barok kade ke ching ai ke jong blai ke ching im jongi bagi dai ban supen dam mau trai ban supen ko ngo ban le bai tang ye ka mon chu la dani shule bai tang ye ka mon ke chong u kala biang palat ke ching im jongi nga ong da ka ba shai ki prabangai be ki bios ngo ki basngap ye ke khobor la dani shule tang ye ka mon ke chong trai supen ko ngo tang u kala biang ba hi kata kala dadai ka ai ke ba biang ba ke ching im jongi ban haga jing long breu haga jing em jing ikung ki breu iklat ban bu yo blai hashwa chu ni bu shaden yo blai ni ya yela de shakmat ni ya ni jam yela de shaprang ban ni e yo blai shaden sngo ko mngi la hi sung mngi klan hi sngo ka mngi long hi kum ne ko mngi long ban ure trai bole e jing la bha bar David haga jing sngo klan haga jing sngo biang malo ma de ka bor jong blai bro silen tar ga jing im Henry haga jing sngo klan ji u klat wa ai lat yo soitan man persoi u ban yang yala yu komle thu nga pule do ko standard khot kun gong jong kun klan ngo ar huai bo soitan lo yang yala ik Israel bo lo pen khi yo de pen khan ik Israel pa bon sen haga jing ya lati jongi wa ta ki ba trei ga kam jong blai kibla trei ga kam jong play hala ka jong jing khot ke bo play u play lo khot la ka jong jing khot ni ki don ki bo play khot ni ban long ki no yalap ye ka gospel ki nong duai ki we ki nong pen khia ki nong islok ki nong hikai ki nong sharai bat kum ta ter hala la ka jong ban ta bo play lo khot bat u play lo kar khu e ngi lo pen slek kar pang ni na ta ka kam ngam khrau ju bat u play ni la pen don la yo pen burom e ro ya ka kertang ke jong play ni bagi shakri ke jong ki barit ko ni pen ko ngo yel de tra Henry ki don ru ki benta bat ka por ha ka babun sin ni klet ru ka don ru ka benta ka bangi klet pat ban bo yo play yeshua bat ka don ru ka por ka ba ni la kombo no ya la de yeshua ya ka ta jing so khlan jing ni la bo no yeshua Henry kata ke jing le ka pen so si yo play kata ke jing le ka pen so si palat yo play lok bi jong au tra ki henman ki para ki jong au tra kata ke jing le jong ni ka de ke ba bakala hadu kata bat ka de ke jing le ka pen so si yo play bat kalong ka ban sao ban pen so si yo play kalong ka ba ma ban pen so si yo tra yo play David namar ka jing le klat ke jong yo play ka pen wan ye ka jing bitar ke jong trai hai Israel ka pen wan ye ka jing bitar shla ka jong trai Israel hakba kalawan kata ka jing yap klam Israel kabla kalon yap kumban nyau pho hajar mut ki breu ye prabangai pe ye ki pralok tra idan kaman jet yela de ban sim khia ye ka ne ka banta habo blai lo khat yanga ye phi ban trei ka kam jong blai pai ba bagi dan kam ban dan barbor hasanda jong trai ban ye kali no trai ka e ki bagi de la ba wat ibarit tam do ru ide ban bo yo trai haswa hak e ki bar ublai un yo buram na ke jing shakri jong utrai jong Jesus Christ un yo i ka buram un yo i ka jing ra un yo ya kata ka jing ngo ka jing ra ka ba dei ban la che u ling ba ka jing shakri jong namar kata ni dan kaman jet yela de habo blai bu yang iban long ka jing ker khu ye ki wei yo ka long pen man ka jing ken David habo lo i kini ke ma u bat kiru rang ba ma u bat kitaman basan kila kop di jan berni kila hab dam na kikmat David ukala ka pamot upan mahap na kmat jong blai but dari pulai itu ki benta ter jong ka ngal nong ka ar huwei ka kitab ka maning kong ki chronicle ka nong ba ar huwei ni pulai ka ne ka benta barok sila nong hi in sham ye ka jinga thu ka smut man David hablo smut thu ye la ka jong ka pop ka jong
ula snotho bagadai ka pop jong ula kran khmat jong trai wong balai mlong manga bola la hukuman khanyi pai ba dai manga kan bola le pop bar ngala le baman le hanre kini kilang berat kila le ayu kini wong kerpat ya me atrai boleh jonga to ka khti jong me kan long halor jonga ba ka yim khupa jonga ngai om halor jong le pai ba jong me bakin yap khlam wat ten kata long tangi pai kitu kit khat ter gi babut bo debet ulat tei ka duan ban ai ngu yo blai ban ai ka jing ai ngu cho ka jing pnya sok khmat jong blai kit khat ki be shaden ki athu ki ong bat debet ulat tei ka duan hang tai utrai bat ula ai ngu ye ka jing ai ngu thang bat ki jing ai ngu ba pnya sok bat ula khat ka pat yo utrai bat ka ke bachia bo debet ulawan ban wara ye ka jing ai ngu thang ka jing penret ye la de khmat jong utrai na mal kit pop ula le ka bawan lam ye ka jing tim ye ka jat ben reu jong Israel bat lawan lam ye ka jing ai ngu thang bat ye ka jing ai ngu ki ba pnya sok ula khat ka pat yo utrai bas ko tanat ka long bo blai jing yu long blai bo map ei la kan no ngi ram kan ne ka jing e jong blai chu bat sno si chu nom re u kham hun ban is nei la kan no ngi ram kan ne ka jing e jong blai ya thu ka ktien ka jong blai la tangi pule kan ne ka ha kan ne ka chu la nong git khat ki bisha den ka khat ka bal hun reu ba habau debet ulawan lam kita ki jing ai ngu thang ki jing ai ngu ki ba pnya sok pan pnya sok hakmat jong blai nak ta ki jing le jong ula khat kar pat yo trai ya thu ka ktien jong blai ba ong ba uru ula phai ktien da ka ding na bnang halo ka duan ki jing ai ngu thang ni ai ngu yo blai bingi don blai jo ka jing e uru ula phai ktien da ka ding na bnang halo ka duan ki jing ai ngu thang ka buram yo trai ka chingera ka ching yar ka chingu ka chingera ka buram yo trai uba uru ula phai ktien da ka ding na bnang baru pedang ya ka ching ai ngu cho ka ching pnya sok ka jong shakri jong debet bola kala ka bamut ula chuba ublai lo chuba ula phai ktien da ka ding na bnang halor ka duan ka ching ai ngu thang bat ka ik ba mi nang ta ka long bat utrai ula hukum yo to angel bola ra ka wai lam bat pencap na ya ka Jerusalem ber ka wai bat trai lo hukum yo to angel uru ula tepat ya la ka wai lam ka jing sop jam ka ni ai ngu yo blai ba bu blai utrai ula hukum yo to angel jong trai ubodani ka bor ban kanel la ka ktir kat ka wai lam mat pencap ya ka Jerusalem andrai bo trai lo hukum yo ula tepat ya la ka wai lam ka jing sop jam ka ni ai ngu yo blai bu krau ka jing e bu krau blai bu krau ka jing map e usosen e ya la ka jing blai shambam do chiu nom ye ka jing la bom man chung hi andrai ba ma ye ka jing bom man chung hi baro kum ba ong no rai sam ka sam is pa la ba ma ye ka jing la bom man chung pha baro ba ma ye ka jing la bom man chung pha baro halor chu ki banta ki don ka tu kan ki banta ki ba ngabu ong ki jing slok ang ka por ka banta ka ban kong ka long bangim dai ban bu no yo blai shatin jawi ne ban bu ya ka jing klan ke ban jabreu khmat ki man ki para jong au trai bom dai ban bu no yo blai shatin bom dai ban bu no yo blai shatin la ne ban bu no ya ka jing klan ke ban jabreu khmat pa yong isgo bagi la ya bon ni la ya klan ni la ya bon pa ni la don ki banang ki bastat ni la don ki ba ki lu champagne ni la don lut barok khoi haka kan huan ke jongi haka balang bat kun ter la biang ba ngin bu yala de o ka shong ka jing start jongi haka jing start chung ki committee le jing start ki prakhat kam jing start hoi ai nu yo blai lo ai ngi ta ki baro ni don ki breu hala ki jongi sap ki por ki jing la chu ki kat kum ki jing kar khu ki jong blai han rai ngim dai ban bu na ye ka bor jongi ki ngin bu yo trai shua jongi ka ba ar ka ching le cho ki noi alam bun sin ka ra ka ching tem ye ki pat ba ka boloi ka ching le cho ki noi alam la ne ka ching im ka chong i kum ki breu ki chong blai ka ra ka ching tem ye ki pat ba boloi
David haka cika bon long kacing kerku na kabata ki Israel badan ma ubreu jong ublei no sun shar bote breu tu blei haka cika bon long kacing shingan ki wei kawan long penban kacing tem ki wei pat kawan na wara penon kacing yap klam yu pat ba boleh lui pat ba yo na kabata ki pop kacing ni kabata kacing le palat chung yu try kawan ra kacing tem ki wei haka cing shishang de bon long kacing kerku ki wei ki breu ki jong blei ki de bon long kacing kerku kacing shingan ki wei namar kata ngi don kam man jet yela de ba ublai lo po ingi bingin long kacing kerku ye ki wei pat kacing don chungi ka de long kacing kerku ka blessing na ka benta ki wei pat ka benta ka balai kacing maham mar kacing kentu banom kelat na na le lendat na utrai kalong kacing maham mar kacing kentu bangim dai ban kelat na na ban le lendat na utrai oh kat bengi dangkan mau kadang biang ni handrai la dengi kelat ngi le kelat kan wan kacing snosi na ublai amar kata ka don kam yangi banam kelat na yo trai bo ublai chingi we kacing badi ki ek bola le kacing em kacing ni ngin bu yo ublai ban kan mau kacing em chingi ki por bar ka benta ka basau ko khaddu kalong kacing kala ka bamot ka ban pen phai na ya kacing bitar ka jong ublai kacing kala bamot kalong tang maka kapan pen phai na ya kacing bitar ka jong ublai kombong jisu ka gospel ka jong lokas ko nong khat lai khot balai bat ka basan lemda phikala ka bamot phin chat na kum chu lemda phikala ka bamot phiru phin chat na kum chu ma kata manga ban mangi ni dap kicing le kalat ni dap ki lat ki lat ki pop ki kang ki jong ni handrai ki dan kam man kala bamot omla ban kata ya ka dok not ka jong trai wo blai de ka bangi le kum do ngem la ban kata ban pen kalai ka dok not ka jong trai de ka bangi le kum do handrai ngi la ban pen jam ya ka jing bitar shla ka jong blai tang da ka jing kala ka bamot ka bisisha ka jing kala bamot ka bisisha ka jing pen rit pat ya la de khmat jong ka bor jong blai ka ban wan ra pat ya ka jing isnei trai compare ni la bakla ka jing ya lenti compare ni la kum kelat yo blai ni la kum bu yo blai shadien ya de khmat por ka dang biang ngi bing abangi so tho bangi dan ngi la le kelat yo blai ngi la le palat ngi la le pop ngin phai pat siam david ula phai pat ublai lo chu bab yi jing aingu thang kya ching aingu punya sok chu de ding ula chu bab de ding na penen bakum tangi ru abangi phai pat chu ulong blai ba ma par komong ka tin ke jong blai bala ta ki breu ke jong ai bala khot de ka kerten ken penret yala de ke play lagi pop bat kin tuai anda kum tangan snow na benen bangan map yaki bangan pen khiap pat ka ri ki jong ki blai na kum ta buram chu amen